Umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki khubor ka Batesi TV. Ka donkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. Ki nongïalam jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Umling Circle, ha ka 4 tarik u Jylliew 2025, ki la noh synñiang da ki miej bad ki benshong sha ka Hynñiangbari Lum Government Lower Primary School ha ka shnong Ñiangbari Lum, Ri Bhoi District. Ka seng ka la shim ïa kane ka sienjam namar ka jingbym ïohi jong ka sorkar ban pynbiang ïa ki jingdonkam sha ki skul, bad ha kane ka sngi ïa kine ki jingai sngewbha la aiti da u President jong ka FKJGP North Khasi Hills District, u Bah Louis Star Lyngdoh, ryngkat ka jingdon lang jong u President ka FKJGP Umling Circle, u Bah Banroi Wahlang, u Chairman jong ka School Managing Committee, u Bah Synrop Bor Wahlang, ka Headmistress jong ka skul, ka Kong Banjop Syiem, ki khynnah skul bad ki kmie ki kpa. Na ka liang ka skul ngi ai khublei kyrpang ïa ka seng FKJGP Umling Circle ha kaba ki la don ka mynsiem sngewlem na ka bynta ka skul ka jong ngi. Khublei shibun eh, khublei shi hajar nguh. U Blei un ïa don ryngkat bad ka seng ka jong phi naduh ki nongïalam bad ki member baroh kiba don ha kane ka seng, ba phin nang ïoh shuh shuh ka met kam koit kam khiah, ba phin nang ïoh shuh shuh ïa ka mynsiem, ka jingsbun mynsiem ïa ka ban noh synñiang ha baroh kiba donkam ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. U Blei ka jingsuk un nang kyrkhu ïa ka seng ka jong phi hi baroh kawei. Ka jingsbun mynsiem ka jong phi ngin ïai pyrto junom ïa ka jinglakloi ka jong phi ban noh ka kti kamon ka kti kadiang ban ïarap ïa ki jingdonkam jong ngi. Kumba phi ïohi ba ka skul ka jong ngi ngi dang donkam shibun ki infrastructure ki dang duna ha ka skul ka jong ngi. Kumta ngi kyrmen ba na ka por sha ka por phin nang ïoh shuh shuh ban ïarap ïa ngi bad ïa kiwei ruh kiba donkam ïa ka jingïarap na ka liang ka seng ka jong phi. Ngi shem ba shibun ki jingsahteng ha kaba ïadei bad kane ka skul. Namar ba ka kam kam shah, dei namar kata ka daw la pynlong ïa ngi ba ngi hap ban wad ïa ki lad ki lynti tang na ka bynta ka jingbit jingbiang jong kine ki hep ki barit ba kin ïoh ban pule puthi. Bad khamtam ha kine ki sngi ba ngi ïa beh ïa kane ka juk jong ka jingnang jingstad, ngi donkam ïa kane. Te namar kata la pynlong ïa ngi kum ka komiti ba ngin pyrshang ban wad ïa ki lad ban ïoh jingïarap. Bad namar kata ngi da sngewnguh ruh shibun ïa kine ki, ka seng FKJGP kaba na ka Umling Circle. Bad kumjuh ruh ha ka jingïadon lang bad kine ki nongïalam jong ka district ïa kaba la pynlong kaba jop ïa kane ka program ha kane ka sngi. Te na ka liang jong ngi kum ka skul nga sngew ban ong khublei shibun ïa kane ka jingnoh synñiang ka jong phi ïa kane ka skul ka jong ngi. Bad ngi kyrmen skhem lyngba jong kane ka jingpyrshang ka jong phi kumba phi la kren, ka jingïarap kat ka jinglah ka jong phi ba phi noh sha ki skul baroh kiba don ha ki thaiñ ki dong jong ngi, ka nang kyrshan bor bad ngin nang ai mynsiem ïa phi ba phin nang lah ban trei kham bha na kawei ka por sha kawei ka por pat. Ngi long kiba la kloi lan ban ïarap haba ngi pyrkhat na bynta ki hep ki barit, na bynta ki khun ki kti ki jong ngi, haba ki don ki jingpule, ki dei ban don ïa kita ki miej ki shuki bad kumta ter. Te na ka liang jong ka government kam lah ban pynbiang ïa kine baroh khoit. Hynrei na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang ngim lah khlem da sap jar bad haba ngi ïohsngew, haba ngi ïohi, ngin hap hi ban pynshah shkor bad ngi pynplit ïa ki khmat ki jong ngi ban ïarap, ban ïarap isynei na bynta kane ka skul jong phi hangne hapoh Hynñiangbari Lum. Haba ngi pyrkhat, shisien pyrkhat ba namar ba ka dei ka government LP school, ha ka jingshisha na ka liang jong government ka la dei ban peit kham bha ban ïarap kyrpang na bynta ka skul, namar ba ka dei hi ka skul government. Te namar ba na ka liang jong government ka khip ïa ki khmat ki jong ki, ki klut ïa ki shkor ki jong ki, kim lah ban peit ban pyndap pynbiang haba ïadei bad ki skul kiba dei ha ki government school. Te dei namar kata ka daw ba na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang ngim lah khlem da khip ïa ki khmat ki jong ngi bad sngap klut ïa ki shkor ki jong ngi. Ngi la ïohsngew ïa ka jingud ka jingïalam na ka liang ki nonghikai bad na ka liang jong ka managing committee. Dei namar kata ka daw na ka liang jong ngi da ka jingkylluid mynsiem kum ki dkhot seng bhalang kiba ki don kata ka mynsiem isynei haba don kino kino kiba bud ba nam bad hooid ngim lah ban ïarap katkum ka jingkwah ka jingangnud ka jong phi. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka dak ka jingïasnoh kti lang bad ka managing committee bad ki nonghikai bad ki hep ki barit kiba dei ki khynnah skul kiba pule ha kane ka Hynñiangbri Lum Government LP School. Ngi la ïarap ban noh isynei lyngba kine ki bench ki desk kiba na ka liang jong ki nonghikai ki la, na ka liang jong ki khynnah skul ki ïoh ban pyndonkam hok ïa ka ban shong ban thoh ban tar. Dei namar kata ka daw long ha kane ka sngi hi ngi la pyrshang ka lah ka dei ban wanrah noh ban ai noh kti noh sha ka liang ka jong phi ki managing committee, sha ka liang jong ki nonghikai bad kumjuh ki hep ki barit kiba don lang ha kane ka por bad kiba dei ki khynnah skul bad ka jingsakhi lang na ka liang jong ki kpa ki kmie kiba don lang ha kane ka por. Te ngi na ka liang jong ngi kum ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People na ka Umling Circle la wan ban ïarap ïa kane ka bench ha kane ka sngi. Hooid ngi kum ki seng bhalang long bun sien ngi pyrshang ban kner ïa ki kti ki jong ngi sha kito kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong ngi bad ym dei tang hapoh ka skul ka jong phi. Hynrei ha kine ki area bun kine ki skul ngi pyrshang ban contribute, ngi pyrshang ban noh isynei bad ym dei tang hapoh ki skul. Hynrei ki don ki longïing kiba duk kiba ratoi ruh ngi pyrshang ban ïarap ban pynshna ïa ki longïing ki sem jong phi. Kata ka dei kam dei ka sien kaba nyngkong, kam dei ka kam kaba thymmai kaba na ka liang jong ka seng bhalang ngi pyrshang ban leh, hynrei ka kam kaba ngi la bteng na kawei ka por sha kawei ka por, naduh ki nongïalam kiba rim haduh ki nongïalam kiba mynta. Ngi pyrshang ban ïarap ïa kine ki jingïarap ki jong ngi na ka liang jong ngi kum seng bhalang.